Ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Kanong Tliu Area Indica Owner and Drivers Association haga Sautarik Urisau Arjar Arpulai hapo ka jingyalam jong President uba Kirshan Bors em bat harangkat ka jingsen ranlang jong ginongkit kam bat gidkhot kalalej ban kener ya kilat jingyarap syaga yeng kasem jong ka kong kamti meri karjana kabala du no ya ka yeng sa hadien baka ding ka baklang kala bam du no ya ka yeng ka bagi jusyong jusa Laru ban penken mau badai haga janmiet jongga arpun riu tarik unai lur arajar arpulai kumba haga por riu duna AA baka ding ka baklang kala bamdo ya ka ying jongga kong kamti meri karjana kaba syong basa haga sinong umtlong Eastern West Khasi Hills District ya kabala Subaru baka la bandai naga jingtut jongga boarding electric Hadin dan ngilayo jingtip bat bangi lay ngila penaru na ki lat patai kubor ba kadon ke jingja ke bas ngusi na ke benta ke ying ke jongpi te kum ka asion ka baju kamai hang ni hapo snong namar ba ni im da ka ba su kamai jakpo tenrei wala kataru kendiat kensoi kum ka asion ni don kamensim ban yarap lem habang UI ya kum kini ki longyeng ki bangat hakum kani ka jingja ba ka ding ka baklang kala bamdu no ya kani ka ying ka jongpi te kum ta kendiat kan soj kum ka dak ngiwan ban sngolam ya pi tang kini ki jingra ki jongi ki ba kendiat tang uniu kaus pocket nang ta kane ka braj ka kio bat ka borti atli ki blanket te ngimdala ya ka ban yarap sibun ya pi te henrei ka ei ka bangi ngi la nga snobha ban katpan ri di pi pediang sim ya kane ka jing ai ka barit ka jongi to ublei unang kerkhu kerdo na ka benta ka ying ka sem ka jong pi ba pinang la ya kaban kamai kaji ni haga jingim gajongi kum kibreu ninget ba wat hapdeng ki jinge ki babun ki bangi ya kendu haga jing syalan shop jong ki bor kamariang tehenrei ni kermen skam bau blei unang don kat na ka benta ka jingim gajongi wanam du jing kermen ublei don kat berpi un kerku kerdo na ka benta ka ying kesem gajong pi